Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Kaseng long kami kenshi Bangla haka laitrik ubna yayong arhajar arpuway kala penthama yiki nongkit kam jong kaseng na kabenta ka samoy tray kam arhajar arpuway hado usnem arhajar arpulai haka jingelang kabala penlong haying dorbar hall hakenshi Bangla haka jingedon lang jong uba Eastern Singh jana nongbet kumukongsan bat usorda har kasnong kenshi Bangla uba Aiban Ri Kupars Emli nalor ki nongkit kam jong kasnong. Ya ka kam presiden hagani ka sngi lapan khamti ha ka kong khmi lenti paliar kat baya ka kam secretary pan lapan khamti ha ka kong ba IT Morris Emle ka senglong kmi hagani ka sngi shwaban jid yiki nongkit kam ki bathamai kalawan ra ru ya ka kai phot trai kam bat ya ka audit report jong ka seng bat ha ka jo ka por ka seng kala samru na ki jing ai snob ha shi long kmi ki bala kham no karta ha ka jing de bat ki an ki rur jong ka sarkar India kabala perking ya ganik syong kha syong man ya ka wei pak wei kalong ying yiki khun janga bat jong phi kadi ki jing syong kha khna te ki babu ni ke bangat ya ganik ka banta tengos ngo ban ong kum ki long kmi ki badon ka bor perkhat mos ngo ban kentu ye phi ban sim ya kajing perkhat ka bajanai ngam taki khun ki kti chanrang bat kan thei horkit hordang khnang bakan namngat kajing to dakan tu bat to dasneng ya ki khun ki kti chanrang bat kan thei ngampua ba ki khun ki kti jong phi kin ngat ha kajing janjar ka bakra tengas ngo bakine ki khna teng habam yo jing hikai kombak sarkar kalabu tenge i bakadon ka jing bakrau ke babun hi ke jing bakla lesen ka liang sarkar kabun ke jing bakla ha ka bayakan ka an kala pas lene kala pentri kam tang ba kam juai yaki kondon lene ke jing bu renti saki sardar snong saki sim lese wan MLA di siru ulade ban pelong ya ka awareness haman lagi constituency nang ban like na gijing jong di paj ba sim ne gijing kit khli persang ban ya kendu ya kini kisnong neki area ha ka ba phila ban punlong kum ki meeting bat phila ban le kisnong ngathrai le se ha ka ne kisnong jong phiru ladangat kamot ke de gijing ka bakra kum kilong tmi ki badon lagi khun ki kiti ka ba phidon gijing kit khli tingi i ting teng ka ne ke de ka we ka lat ka bakra ha ka ba phila banyalam yeki khun ki kum ki senglong kami ha ba phitli phin yeng ha ba ya separate phin kolon yo ya kaman sim jong ka jinga te ka jinga slok ka jinga mir jing mot wat bu ya lede ba philong ki batbit na ki basta de ban weng ya ka jing bisni ya ka jing pihon ya ka jing lorni ya ka jing thu khana ya ka jing duna na ka we kalong yeng sakoi pa tolong ke be tei na ka we ka yeng sakoi pa bat ka bay sulok bat ka bay yo bantalang ha ka jing ai bat ka jing sta ka jong play ko kilong kami ke badon ka jing kit khli masno ban ong ha ka jing dei bat kalong yeng kalong sem ka jong phi wat pandon kam ya ki ktin khor wat pendon kam ya kiktin yatim ya kiktin ya keren kono ka basniu pendon kam daga ktin ka ba phia slok phia tei ha ka jing de ka kami badukpa mar teng la da phimdon ka jing atli pede ka kami bo ukparo ki khon ba kempat su thu kila ban bakla jing mo ka kan thei ka bastat ka tei ka ying ka kan thei ka ba bi ka let no ngosno ban ong kum kilong kami ni don kam ya ke jing start ga jong play bat kham tam haba phia tre ya kanu ka kam la ka kam seng bhalang la ka kam seng kilong kami la ke kam snong kamot ni don kam ban ya mir jing mot lang paralong kami bat ya ka ba phimla kamot ya mir jing mot bat ki ramba jong ka snong
lane kinong yalam jong kasinong kene kade ka wei kabdon kam tam ha kilong ying jong pi lada phia trei ha kene ka bentang ka jinge teli kolong ba phila ban rat dong khong ye ka jing tuk phila ban rat dong khong ya ka jing ka babun ka bentang phila ban rat dong khong ya ka jing bi phila ban rat dong khong ya kano ka jing chia ha kano ka por mada ngau kemen bat ai khublei kini kilong kemi ke bayalam sakmat ha kano ka por leng ba ka jing report ni yo i ba philong kinong yalam kiba Aisyah kajing syakri ke babha nam ta kalong ying kum kilong kemi ke badon buram ha gani ko por ke bala ship ye gani ke jingkit khli maso bon ong ni ha ka mau tharisan ni lalong ke basa ben meleng ong komta ladangi pej kum ka mau kormat ke office ke hostel babun ki kolet ngipe ja kanong ston jo kumjo ngipe ja ka mairang ro kumjo ha ka mau tharisan ni ko kilong kemi kinong kansi tang ki office department of fair kimdon nila sya ben sisa hadu kata-kata handrei kedai ka mau yang kedai ka mau tharisan ka bapenyo ya ka state Meghalaya nado usnem khat khandai spa nyo foa dak ba kilong kemi ki hiar ban penyo ek state pura seselong dak baba ikon bat dak bara dau hadem ubalas di lupa mandara aja asli lesi semaucip ndai dau riu hadem kilej banyakhi seselong banyo ek state mapura ke kum kelong kemi ke bedon ke jingket khali ngabu ya kane ke jing perkhat hapi kum ka mau tharisan berkawai ni don kam la kumno bakum karoy kapar ni don kam ya ki kolet lani ni don kam ya ki university khnang bangela ban kot lang kum ki we ki constituency ha kayo bakot ha ka pule dangle bat ha ka jingkiu ka kardan ka basyapra ngasngo ban ong kum kilong kami sim ka jing perkhat ka bathamai ya kane ka banta ngabu ngathrai hapdeng jongpi pitip khamba ka jinge jongki khon lara phipha skor seselong ne phipha college seselong lane phipha kino gijing pule ngathrai ka jinglut prochisnem kaba phikamai kala lut hang handai lada don hagane ka mau tharisan kum kine kamot kandalong ka jingkar kho ka bakhra ngala ban ong lese kum ka health department kum ki hospital ladangi don hang ne hapo mau tharisan ese kum kane ke ere kansi nila bantei ya ki hospital lese ke ba aspa laispa jingthia kum ki machine lane ki tiar ban test ye ki lab ban test ye ki ultrasound ban le ki x-ray ban le he ke babun ki banta ngathrai kim don kam ban le the ye ka pisa siapa ka hoti siapa belor sekiwei ki hostar daki phau lak babun daki klur gilut ngoso kane ngaong ha kane ko por kum ki long kami ngai ka don ka jingkit khli ka bakhya happy ka long kami kane ka sing long kami ngai pa hen pan pa kham tam ha kinong mi khmat ka bangi don ka long bakin pej na ka benta ka mau tharisan ke ke jingdu kemalong menta ngilong lembut lembiang nyimdon kano ka development lene kano no office kabanwan ra ya ka yo pakot ya ka roy ka pa shem ya kan ke jingkit khli namar chisin haba ki kan thei ke long kami ke lami sakhmat ka kam kan long be hadu ata mar ki kan thei ki kham hok ni ki kham hok ke babun ki ba kham hok ke de kan thei ngakan mau yo we pastor balayalap haka rinipar hausnem arhajar ar ngadon harinipan wong banga khos niu ki badon ata ka hima ki beneng ki babun dei tang ki kan thei wong tenga sngo ban yo dalda phipe jo ki kan thei ki kham trei ho ti kane ka jing kan tu ya phi kum ki senglong kami shem ya ka jing ya kane ka sinja
ngalak ban ong hang ni nakaliang jonga ngalak ban yarap lene ban yatrei rangkat bat phi kum kilong kami om tangah kene kasinong kansi wat hagi babon ke banta khnam bangila ban kantiu ya kayo akot masngo ban ong hang ni bleu la se ye phi kum kilong kami jong ka kansi bangla phila ban kantiu ya ke jing hikai ya ke khon ki kiti nang ne sakmat bat kasinong horokawe tur saprang kum kilong kami kum kilong ying kilong sem kaba phila ban wanra ya ka jing tibre tible masngo ban ong kane ka west khasihil jongi kade ka boble e hadu kata kata namar hadu menta ngakan mang madang khana samla hausnem prapunyeu ngaladon bantaro kumwe ni ki khana ke esyu ha ka bang ya be ik dakhar basong dukan nadu mairang hadu nong stoy tinggal ya be ngale penher kra ti hadu menta ka identity na ka jinglong original ki khasi ngala ban sakhi ngala ban ong baka dei tang ne hawes ha ka tu kapor ki dei kelong kami ke basim na kasim ya gitu ki tiar gitar ki papenmi sabar ha kapor bak song dukan ki dakhar ti hendai ha ka ne kapor da ka jing trei sitom jong kelong kami tu kapor hadu mentang yo i ya ka jinglong original jong ki khasi wat hai ke dukan wat dukan sha ki dukan design ne ki dei nyilong ki pior khasi te kane ke dei ki jing hikai ka ba kelong kami ki ba manswa ki la tresitom bat samla te ngangai nang ne sakmat ro kum kelong kami nyidon kam kum no ban hikai ya ka jing im ka ba bha bat ka jing im ka ba itan ngakan mau nu snem khandai pul khat khandai spa khandai pula hakapor bo dong long ambassador jong Gigi Swe bat udong long chief minister usal seng mara hagadu kapor ba kaladon kajing tarwa neki jaj bandriu Israel bantes ya kasnam ya ki khasi jongi namar ki hadu menta neki khar arjat ki khun Israel kawe ka jaj 4 yo kadang ja kela pha ru ka sithi sau chief minister bat Gigi Swe kum ambassador bantes yangi ki khasi ndai hagatu kapor ki khlemsha bantes ngathrai la da ngi lates se ke jaj banriu khasi jungi kade ka wei ke jaj banriu na ki khun Israel kabangala yo ban ya keren ru bat benro yo phnia bat ba hoping ba ki bun ki bri ki ong balei ba borok wi ke perthei ki yo jaj tang senrang handai kat bahari khasi jungi yo jaj ki kanthei ngakan mau ngayo ban pule ya ka wei ka commentary ngan ya thu epi kata ka commentary menta ngam yo su long bah ka por ba herod upanyap ye ki khun sanrang ladon arngut ki kanthei nga pule ha ka commentary arngut ki kanthei ki wanya na kajat jong kari India bat ki lawan song snong hangte halum ding ye bat ka wei ka kha kanthei ka wei ka kha sanrang bat hang ta satang jat no saka kanthei ladam don kupar ki mut ki khun ki im dakaba ai boin ki long kami te dei hang ne te sing ne pidon ki kursi imli bau masken jong phi wong ba ki don khat riu khandai sejrong bat nyau satabian kani gede story ka bau kur jong phi lawat bania bha te ngalayo ro ban pule ya ka wi ka commentary ka badei jong ka bible ka ya thu sai ka dar baka jaj beriu khasi jongi kade ke jaj beriu Israel na kata kata wa kentu khadu ya wai kolong ba hapdeng phi kilong kami ya long stali wat ya don kaman sem ya bisni ya trei sitom khnang ba phila ban wanra ya ka roi ka par ka yo ka kot bat ba phin hikai ru kat kum ka jing hikai khamtam le seng ne kala bon ki kristan kat kum ka jing hikai ka jong play ting yo i hang ne phi kelong kami ke ba bleu la ai kan katalen trei hok pandun kam hok blerun karkhu
ya kilong yeng kilong sem ki jong pi